Hadien lai bnai ka jingneh ka jingïakynad hapoh ka jylla Manipur hapdeng ki Kuki bad ki Meitei, ka Catholic Association of Shillong kan pynlong da ka Peace Rally ha ka 5 tarik mynta u bnai Nailar na ka bynta ban pynkut noh ïa katei ka jingïaw umsnam hapdeng kitei ki ar jaitbynriew. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor na ka liang Bah J A Lyngdoh uba dei President ka Catholic Association of Shillong, u la ong ba ïa katei ka rally yn sdang na madan Ïaïarunghep ha ka por 10 baje mynstep bad yn ïaid lyngba ka Laitumkhrah ter ter shaduh Don Bosco Square. Ka jingmih jong ka rai na katei ka rally na ka liang ka association kan sa phah da ka dorkhas sha ka President ri India bad kyntu ïa ka na ka bynta ban leh ei ban pynkut noh ïa ka jingïakynad hapoh ka jylla Manipur. Te kumba ngi tip bad baroh, mynta la palat lai bnai naduh ba ka jingjia jong ka jingri rwai hapoh Manipur ka la wan. Bad la long kaei kaei ka jingjia kaba sngewsih tam na pdeng ka jingjia baroh, ïa kaba bun bah ki briew, palat 50,000 ngut ki briew kiba shu sah khlem ïing khlem sem. Bad palat 10,000 ki ïing jaka sah ba la set pynjot pynpra da jot thiaw. Bad palat 500 ki jaka mane blei mo jong ki paid riewngeit baroh kiba la shah leh khlem kor ba haduh la set pynjot pynpra. Te kine kiei kiei baroh ki jingjia ki la pynlong ym tang ïa ki briew jong kato ka jaka ka state ka longrah ki jingsngewsih ki jingduh khraw. Hynrei ïa ka imlang sahlang khamtam ïa ka thaiñ North East bad ïa ka India jong ngi baroh. Bad la ktah haduh ïa ki ri jong ka pyrthei baroh. Te kata ka dei kawei kaba ngi kwah ban kren ei ei ïa phi ha kane ka bynta. Te ka jingpynïap khlem akor la long kum ki riewkhlaw. Mo, ka jingpynïap khlem jingisynei shuh ïa kiba lui lui bad ïa kito ki bym lah ban ïada ïa lade. Kiba tlot, kiba pang, ki tymmen, ki khynnah kynthei. Khamtam eh ïa ki kynthei kiba la shah leh bejot. Mo, ba shah leh bejot. Bad haduh ba ym dei shuh tang ba leh bejot hynrei haduh ba pynïap ïa ki. Te kine ki jingjia ki la pynlong kum ki jingjia jong ka jaitbynriew, ki jylla, ki shatei lam mihngi. Kam long shuh kaba la thymmai ha ka ri, hynrei kaba nangkiew palat liam naduh kane ka 3 tarik jong une u bnai January 2023 kaba la jia ha kane ka jylla Manipur. Te ngi dei ban duwai na ka bynta jong kane, khnang ba ka jingsuk bad ka jingjai jai hapdeng kine baroh ki jingumsnam ba kin wan noh roi. Te na ka liang jong ngi kum ka association ngi la ïaid shakhmat, ngi la pynlong ïa ka jingïakynduh lang bad ka la don ka jingduwai ïa man la ki bynta jong ki jingmane blei ha kane ka jylla ka jong ngi. Bad ym tang katta, bad haduh kat kine ki sngi ruh ki jingduwai na ka bynta ban ïohi ïa ka jylla Manipur kaba un phai biang sha ka jingsuk. Ka mut ngi dang continue ïa kine, ngi dang bteng haduh mynta. Te namar kata ngi lum lang ban ai jingïarap ruh lyngba ki NGO bad kynhun trei Mansukh. Kumno ba ngin ïarap ïa ki lanot bad kito ki dang don ha ki jaka ri ki jong ki. Bad namar kane ka jingjia ka la ktah haduh katta katta. Ki briew ki la shu ri bad kim don shuh ki jaka ba kin shong shngaiñ. Te wat lada ka la dei ka por ba ngi ruh ngin pynrem ïa kane ka jingbym ïasha. Mo, ngim kwah ban ïasha ïano ïano, hynrei ka jingpynrem ïa kum kane ka jingjia. Ngim dei ban klet ba ki mynsiem ba kordor ki dei ki jingthaw jong U Blei. U Blei um shym la thaw kyrpang ïano ïano bad ïa kiwei pat ba ngi lah ban leh kaba mon. Em, we are equal in front of God. Mo, ngi dei ki creature, ki jingthaw jong U Blei kiba im. Te namar kata ka mynsiem jong ka jingburom para briew ka dei ban wan kai biang. Kata dei ka jingthmu jong kane ka jingïakynduh ka jong ngi. Te namar kata ngim lah noh ban shu ïeng beit ngor kum ka jaitbynriew, ka la dei ban ïaid shakhmat. Te kumta ngi khot lang ïa baroh ki kynhun jaitbynriew bapher bapher ban ïasnoh kti lang bad ban ïakren sani halor kine ki jingkulmar babun. Ai ba ki nongïalam kin ïakynduh bad ka jingïamir jingmut ïa kine, ngi ngeit ba kan sa long ka jingsdang kaba thymmai. Te kumta ruh ngi khot sngewbha ba kan don ka jingshongsuk shongshngaiñ hapdeng ki nongshong shnong jong ka jylla ka jong ngi, kaban sa wan snoh kti lang bad ngi ha ka jingïaid ba jar jar. Kane ka dei kaba ngi pynkhreh na ka liang ka association. Bad ïa kane ngi la pynbeit ba kan dei ha ka 5 tarik jong mynta u August ha ka lai shi sngi shi Saitjaiñ. Ha ka por shwa 10 baje ngi la kyrpad ïa ki paidbah baroh ba kin ïa poi lang hangtai hapoh madan Ïawrunghep. Bad shwa ka por 10 baje lada ki lah ban ïa poi, ngin sa pynlong ïa ka jingïaid ba jar jar na madan Ïawrunghep shapoh ka Laitumkhrah, lynti Laitumkhrah, bad ngin sa rung pat hapoh ka mini stadium hangtai hapoh jong ka skul Saint Denis mo. Te hangto kan sa don ka jingïakynduh lang. Bad ha kane ka jingïaid ba jar jar kiba bun bah ki niam bapher bapher kin sa poi. Ki jaitbynriew bapher bapher ngi la wer lut ïa baroh, khamtam ïa ki niam Khristan bapher bapher ruh kin sa wan sha bynta lang hangto. Bad kan sa long ka peace rally kaban sa pynkyndit ïa u bud, bad kan sa don ka jingsdang da ka jingduwai. Nangta bad kita ki jingduwai ruh kin sa wan na ki balang ruh bapher bapher ban shim bynta lang. Khnang ba ngin pyni shisha ba ngi ruh ngi long concern ïa kane ka jingjia. Te ngin kitbok ban lyngba kane ka peace rally jong kane ka 5 tarik ban sa long hangtai hapoh Don Bosco Mini Stadium, ba ngin sa tyrwa ïa kine ki jingduwai na ka bynta kata ka jingsuk ba sa shisien biang ngin ïohi ba ha ka jylla Manipur kan wan biang ka jingsuk, ka jingïeit, ka jingïaburom para briew bad ka jingïapher jingmut pdeng jong ki kan duh kan dam noh. Bad ba U Blei un dang ïa pynti ban ïalam ïa ki nongsynshar, ki nongïalam jong ka jylla Manipur, jong ka ri India, khnang ba ka jingsuk kan wan biang sa shisien pat. Te kum ka jingpynmih na kane ka jingïaid rally, ngin sa pule ruh ïa ka jingthoh kata ka memorandum ba ngi khot, ngi la pynkhreh ba ngin aiti kata ka memorandum ba ngin pule ha khmat jong u paidbah jong ngi. Bad ïa kane ngin sa phah sha ka President ba don burom jong ka ri India jong ngi, kum ban pynsngew kyrkieh ïa ka jingslem jong ka jingjia kaba la jia ha jylla Manipur, kaba la shu por haduh lai bnai kynthih. Te ngi buh ka jingkyrpad ruh sha ka lyngba kane ka memorandum ba ngin phah kham bun ïa ki nongkhmih jong ka jingsuk, khnang ba ki briew kin sngewshngaiñ ban ïa phai biang sha la ki ïing ki sem ki jong ki bad sha ki jaka trei ki jaka ktah bad ruh kumjuh sha ki jaka mane Blei ki jong ki. Te ïa ka memorandum yn sa phah sha ka lyngba u Lat ba don burom jong ka jylla Meghalaya. Ka jingïaid rally ka pdiang ïa baroh ki nongshong shnong ba ïeit jong ka ri jong ngi. Hynrei lyngba jong phi ki lad pathai khubor, ngi da kyrpad ba baroh ki nongïashim bynta kiban sa wan sha kane ka rally ba kin sngewbha ban kiar na ka jingrah ïa ki placard lane ki banner kiba thoh ïa kino kino ki kyntien ban pynshongshit lane kiba pynrem. Mo, namar kane ka dei ka peace rally kaba ngi kwah ba ka jingsuk kan wan phai biang. Shim ïa ka kabu sha ka lawei kaba koit ba khiah da kaba phi wan ban phah peit bad shah sumar ha ka The Shillong Heart Clinic kaba don ha Nongrim Hills, Shillong. Phi lah ban shu phone ne phah message ban buh por ïakynduh bad u Doktor Synrang Batngen Warjri, u doktor ba la pyntbit ha kaban sumar jingpang klong snam. Ka klinik ka plie man ka sngi lait noh ha ka sngi U Blei, naduh ka 11 baje mynstep haduh 6 baje janmiet.